Pen krek ka Rock Wave Music Society pan penlong ka Nongston Open Air hasor Nongston haka arpo tarik ujliu June arhajar arpo unriu hamadan new Nongston kum shibenta ban rake ka World Music Day da ka jing ai men sim yaki nongtem badon sap jong ka than West Khasi Hills ka weni ki pang ba krautam ka ba penlong ka ni ka program ka ba kerpang ka long ban kentiu ban iron sani ki samla badon sap haka put katem kamtam yaki rock band namar Kim Juyo eka platform bakin happen ya ka jing tibet jongki ha kini kilan. Don na kini kikunhun Kim Pat Juyo bantem ha kinu kirensan tika ni ka de ka kabu eki ban jam shikmat ha ki sap jongki. Kani ka seng rock wave ka kuntup ya ki parad kuat ki badon sap na ki kamba per ba ki ba kuntup ya ki nong tem nong roy ki sound engineer ki nong shnarinsan ki nong ringdur bat ki riu don sap ki wei ki liang ki balaya mi renti lang da ka mensim ka ba shitham banyarap kershan bad ban ra ki para samla jong ka than ha ka ne ka rensan ka jingsen yang jong ki khot jong ka kunhun rock wave da ka sap ka jingtip bad ka jing shakri jong ki ka pen shisha ya ka mensim ya lang bad ka jing shakri hapo ka imlang sa lang Kaseng ka ay kublay ru iba Gabriel Walang MLA ka Nongston constituency na kabanta ka jingkershan ba jing ay masim da ka ba noos niyang lang ya kani ka program. Kikanhun ki bansa tem ha kani ka sngi kilong ka Thunderscape, Paria, Thatwangses, Sdat, Anvil, but endemic parallel. Ringkat bat kikanhun ki bawan kerpang ki bansa wan snok di lang ha kani ka sngi kilong ka kanhun mayan na mayrang bat ka describe dynamics na shilong. Kublai pi baro ini naka Rock Wave Music Society kabana Nongston ni buat ban race ka World Music Day ya kabangin sa pelong ya first ever Nongston Open Air kaban long hatar poterik jung Jun mentau senam arjara penreo ha madan ni Nongston kimdaru kiban one time ketua sini kiban Nongston badro kimdaru kaban nasional bad namarang kiban wan esok tilang ban pensit pencengan yang ni ha ketua sini ni penong kiriban kum shibanta panailat di samla ha kani ka than Nongston ni berkoi namar ba Nongston hi kaduna hadu kata ya kini jaj platform ni menta hi ni ailat di samla kamtam samla ki i kamput kamtam ba kinwan ha kani ka platform kajing yolum kajongi ya kini ki member ki badon kani ka society kum ki balai khasau ka pandal ki videography but kiwi ki artist lama jongki ngidala ban form kani ka society but kumjur ngidala ban pelong kani ka event lamba ka jing ya no senyang ka jongi iwe ban pelong kani ka program bar kani ka program ni sa pelong ha ka arpho tarik mentau banai jun kumbangira ke ya ka World Music Day but ni sa sedang kani ka program ka por live baje janmit tingi khot ni wer pi baro kampame ki musician ki badon akaleng ki jaka jokani ka thai ka jongi dese ki bala ban witness sikani ka program jungi berkumjuru ipi ki parlok ki parjor ki parsenang ki parthau ki badena kani ka thayu jungi pinya wan mana ka jingkershan kani ka program jungi knam kani ka program jungi kanla banlong ka program ka basiso bangina la shu ban panlong hakwi parkisnam namba ka jingkershan ka jongpi kobai sibon Tang junga kedai kalau kurpang lindo marsilong tang junga kedai ya terang kupar lindo lengkoi ban kedai ban paria ka paria kelas nilafom ya paria nadu usnam arjar kanyau badlafom ya ka da udah hospital sun hausnam arajar kat kendai mo lalaban penmi ya ka we single jingrai capture division ba ngin sa perform ha ka arpo tarik ha ka Nongston Open Air ke ban solong hang di ha madan di Nongston keteng jong ade mebundan wanyang bat ngade drummer jong ka sedap dan kerteng jong ade urukishan marthong bat ngade vokalis bat gitaris haka sedap ban ya ban ngila form nadu usnam arjar arfsan hagi benai ba chipau ngila penmi ka we gajing roi ke kerteng film salia haka YouTube channel jongi ka sedap ngadi Arjun ledor ngaj bat ngade Richard Hujan ngidai na kaban anvil kaban ani Nongston nang tangin sa tem live hak arpo tarik mentau bena Jun usnam arjar penreo ha madan ni Nongston ka kublai pi baro ka kerteng junga kadai unang kentiu jendiang ka kublai pi baro hotel junga balaje pneu gidi na kaban endemic parallel gila form ya kaban usnam arjar pusau
ni sa perform ka ni ka Nongstoy open air huni jung ni unay haka arpo tarik Kakerteng jonga kadai shil bilin marwen, bat ngadai bassist bat vocalist hakaban tatwangsis. Kakerteng jonga kadai violin marwen, bat ngadai nong tem gitar hakane kaban. Kakerteng jonga kadai pilin Mary marwen, hakane kaban tatwangsis, ngadai ibatem drum, bat hakajuk kaporu ngadai kakumi jong pinikikun arngut. Kakerteng jonga kadai tes porlen lengkoi bat ngadai ukpa jong kine ki kun inong tem hakane kaban tatwangsis bat ngadai ru hakajuk kaporu manijar jong kane kaban te nilaseng kane kaban ha usnam arhajar arpuar bat ila don ru ketu kane kijing ruai kiba ngila snahi don ru kijing ruai kiba ngila ada penmi hapo ka channel jongi nang ta kidon ru kiba ngin sadang penmi nang ne syakmat ngin sa tembat ngin sa perform live aka arpo terik jong ubnai jun hang ne hapo madan ni Nongstoy bat ka event kadai ka open air Nongstoy open air ka badai ru kasngi aka babro ka pertai situlup karake lane kale burom ya ka world music day lane ban pendon burom ya kaput kastem bat karwai kasiau habaro situlup jong ka pertai. We are excited to let you know that we are going to perform live on the 20th of June 2026 at Nongstoy Open Air, which will be held at Madan New Nongstoy as we celebrate the World Music Day.